Hakini kisngi ke don kacing persngau na kaliang jongki katu kat ne ma se na kaliang jongpi kum kino tok kuboro kadon kacing keli baong balik se kadon kacing duna jongki LPG cylinder ke ke bang kwa ban pensai se ki ba lang ba jongpi ki media ba ya kini ki LPG ki beri namta ki jong penon kam haying ma te hadu kat mata kisngi kam don kata kacing duna lani kani ke shortage Henry ban bahu pada kumbah kaki por ki ba kamdon gani kathma lani shwa bakan jia gani kathma te kamlong kumta long ban pahu ngin pahu Henry bangin duna ro kamdon kacing duna tengok so ban oi ki ba kim de ban don ta kacing tiang kamdon ka kim de ban shu ya buk plumar ya kini ki sai lenda te ban nakaliang ka jongi nakaliang jong ka department bat nakaliang jong ka IOCL ru manta kidon kini ki vigilant committee kidon men kani ki ba complain bahana ba kidon ki wholesaler ki badi black ki kini ki cylinder hadu arlai hajar kata ka ba ki ya persngong ngam tip ka de ka jingsha ne kam de ka jingsha ten dai nakaliang jong ka department da ka department kila bu kini ki vigilant committee ka ba vigilant committee ka ba head chief secretary nang ni na po state level pada port district level pada kidon kani ko vigilant committee ke ba head ki district administration ki DC hang ting include lang ye ki BDO bat ki ki team bade ki kat tu kat ne na kiliang jong ki rangba sinong ru makin don lang ki committee tila don kum kita ki jing ong ba le si kidon ki ba di black kidon ki ba bom ai hok ya ka ba hok ba ki kini ki nong yo ya kini ki LPG bagi dia banyo ki sobha bakin poi ban complain sha lani ki dakwa ban complain ka ban poi sha kini ki vigilant committee ke ba na kali jong ka department kala thung kata ka pade bat kini ki LPG jong kini ki domestic LPG na ta ka don pade nam ta kini ki restaurant bat ki hotel te bade bat ki restaurant bat ki hotel to ka don hi ka jingduna Nama kali jo ke central government manakane per ba supply kapenduna kumba arpo persen la ningi don kata gap supply kumba arpo persen kata kumba baladangi mensyuangi don sistem kamsis pa teli mentang yo kumba arpo teli tena kaliang gojonga pada ke department ngila tho ke city sepo union minister bakin consider ya ka state ka jungi bakin increase ya ka jing supply bakin penkiu ya ka kap supply nama ba ka mekhalia ka dei ka jela ka badan lesi ka ba ki bubun ki tourist ki wan chene te ni pet ya ka tourism kum ka wei ka sibanta ka ba ki pa ki yo kamai jakpo na ka kam tourism bat kini ki kam restaurant bat ki hotel bat ki wei tingi la tho sha po ka central government bakin penkiu ya kini kacing supply ya kini ki commercial LPG te kumbalong menta men kini ki asngi naisngi ngila khamyo khambun ya kini ki supply ya kini ki commercial LPG bat ngidon kacing kermen bale singin sa kham kan sing khamyo khambun shu ka supply te kumbalong menta ngidon ban omba shortage ya kata kamdon reban omba ni pahu rimdon tingi kepat ikpai ba bakin khamlong economical lanikin kham ya long adakar hakaba pen don kam khna bangin nang poi le se kata ka level ban ngin omba ngindu shet lane ngin don shu kata ka tangban ban shet ro ma kini ki banga pa ban personal shafi ki ma ki press bat se ki pai ba ki nong song sinong jom ka jelahi bro ko